Shubor Nongkyrshan jong Nongkyrshan Hima. Ki Nongkyrshan uklore lekai football ke Argentina. Lionel Messi Meghalaya. Balatip ke Messi fan club Meghalaya. Kila pendongi ke Ïaid Paidbah ni ke rally ke belapu bapiang pha ha Shillong. La sakhi bagi Nongkyrshan Messi na Meghalaya kila poi de ki Spah Ngut. Bagentop na duk ki rangba bar ki samla kenthe shenrang ki bana ki district ba pher. Ke Ïaid Paidbah kala sedang na duk golfling ter 10 Damsenyong, Renja, Lajumkra, Fire Brigade, Bad Pinkut, Hamadan Malki, da kejing Shad Kmen. Ki Nongkyrshan shwa ban sedang ke Ïaid Paidbah kila pendong ke jing duai sha ublei nong bu nong thau, ban don ringkat na duk basdang duk bandakut ke Ïaid Paidbah, bad ban lat na kejing mensau. Kapor Ïaid Paidbah kala sedang na duk kapor nyu beje menstap, bad Pinkut bet thik ha kapor khandai beje Hamadan Malki. Kejing pendong ki Nongkyrshan uklore lekai ke perthei Lionel Messi ke Ïaid Paidbah kadikum shibenta ban ai buram yukte uklore lekai ubumut ban shong that no hadian ke FIFA World Cup arajar arpuhenrio la sakhiru beki Paidbah ki badan hakilinti ki singkian ki le Kmen lang halor ke Ïaid Paidbah ki Nongkyrshan Lionel Messi. Kat Ngut try ki baya poi hakane ka rally jungpi. Te mo shoban itu iki numbers mo ngas ngoban aingut ningkong inong thau mo mani marsin ki ngai iba kadung ka beneng te na keleng jonga ngas ngudu jing Kmen daripat ublei ai ya kani kamariang ka itanat bat amdon kano ka slap amdon kano ka jing pentut kala Ïaid bet te ka jingu kalong ublei nong thau mo na mar klem ublei ngai ba kani kamlong successful te shum kuman sia thu no mo ba ka jing expect ka jongi kalong tang sau pheu la ne san phongut mo maximum ndrai ngiyo i mane mo try palat Spah mo ngiyo i bat munjur ben sayo i ya ki video jongi bangan sa Presiden juga ka kenhun Messi fan apa mekliam pila mata helor kene ka rally. Cek kulis bunyi kapor jong pi te karali kabangi panlong knang nomor ba kum ki Messi fan club ni khaliang itib ba Lionel Messi mo good of all time mo ni lekai football World Cup menta last mo di last World Cup jong i te na khaliang jong i ipan pau ya kata jingat teli ban ngan le buram namta ka jong i ma le inspire iki ba bon balang mo kamtam kapo jela jong i ro ngi le i bala don ki ba pau nam ba namta ka jing inspire jong i kum idol kum jong samborang renja kum juro mentang i san fidano rum ro ila pau bha pan represent ki India ka jong i te katahi jong i kum ki Messi fan club ngas kuban ai kublay ya baro ki Messi fan club mo ki ba ngim poi perkhat ba katu Paidbah uya wan mo adu ki long pa ki ba khamrang ba samlarang ba mo te ki samla senrang bat kenthe ki le mi sakmat bat kumju rung yo i ba ka jingaranti ka jongki ka pan ai mensim khamtam ya ka banginang ya teli sakmat ya bang le bahan nam ta sibun ki kam ka banginang themu ban le bahan ta ki imlang salang kembang ila pan pau ki social media ki bla dep ya bangala yo i ba baro ki Paidbah ki lewan mo na khamtam na rikasi jantia mo wat kinon kasiru ki lewan mane ban rally lang mo ting panpau ka sungu ban su kublai sibun kan ba ki panpau ka kata ka jingatli te kuman ban su panpau no mo khandet mo na kaleng jongi ko Messi fan club ngi i sibun ki jing sa khan tho mo sa kan no mo ba ngi long ki khna khlam khanjam ki khna ki bom donong rem ai ndai ngan su thu epi ba lada phim patip ki ai ki jing thmu ka jongi ba ki ai ki bang ilale ha ki por ki bala le no te nai ju comment kolmar namar ba namar ngi le nam tak imlang salang nam tak jing bha jong ngim benthut e phi ngim benthut e gayat gayang jong phi bat ngi habang Ïaid rally ro mani long discipline bha ngi follow tang one line bat ki nong Ïaid rally mani ki Messi fan club ki long discipline bha barok kilang ngi follow ki protocol balayo naka district administration tenga shu ai jingmut tangkom ne ba kum ki para khasi mo ngin ya penduk no kan ya ta ka jing ben iwai mo ban yang bisni mo namar ba kum kajat benriu kabarit ladangi penmi ya kita ki jing bisni ki jing division mo namar nakaleng Messi fan club lelai ngim don kata ban
tho yano ban kan pasya yano bat kum juro ya ka ba ngin pentut ya ka yang jongno tengi I pat sya kuai pat ki jela mo kum sya kiwai kiri lani ki jiwai jela jong ka India jong I kumut ki support bah mo suppose kum sya kirela mo in ainu ksa bat kiwai ki jela yo I ba ka skan bha ka ne World Cup na ba bon ngala bon ong kum Messi Ronaldo bat Neymar mo ka di ka last World Cup te ladangi kum ki Messi fan club ani kum ki Nongkyrshan mo la jong idol ngim ai kata ka Nongkyrshan ka moment mo ngim share up ka ni moment te kamis no kan yangi bangin ken mau ha ngin babi no kan tena kalang jong aru ngas ngaban ken mau ya kata he bangin pendu no ngin wan kata ka jingat teli hapadang ki Paidbah mo kamtam ki kon samla mo ban suya kan tho da komni kom tai kam tip ya ka nongrem te kalong ka ba I mo ba kam dan nongrem ya phi ki nong kan tho pidon por ban let kan tho komni kom tai mo te kata he bana kalang jong ngas ngaban ai kublai ya baro kelumlang bat kamtam ya audisi mo ubla ai ya kene kalat yangi permission bat kumju ro naka SP office mo na po jong ba Vivix im ula ay yangi ya kene ka permission mo na baro ki district administration ki bala collaborate lang bat ngi bat ba ngiro ngi but renti ki rule wa ngi layo na ka district administration tenga panpaw ka jeng sungu bat nga nang ne sakmat mo bangin ang Ïaid ya ki kam bahajongi bat kumban Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong kajing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajok kabamta. Ke MIT University kadan bunjait ki course pat ki jingikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki galalong ka jungshisha. MIT University Meghalaya ka Ïaid lenti ka bastang sya kalaway bachok.